Nakamtaki video hakeleng ka pertai. Subscribe ki upalike napang. But like share ya ki video jong kaneka channel. Hello bro. Kiba jukersan bahaya kaneka YouTube channel Jupiter Links naga Porsche kapor. Te ki bon kiba kali yang balai banga la penduna ban pelat video hakaneka channel. Te menta parlok nganya tu ipi jingsya bro. Kadau kabala penlong yang ba ngan penduna ban pelat video ha kane ka Jupiter Links YouTube channel kade nomor ba ka YouTube kala I warning ka YouTube channel ka jonga kala ai ka community stripe ka ba live nai nomor kade kdai cross ni te kamud live nai te nakata kadau kan nga sa penduna no ban pelat video ha kane ka channel hoat ngadang lak ban pelat video te kadang sya yang andre ba kala disable ya ka monetization kamut kala kangno kan ban monetize na kata kadau ngalah penduna no ban pelat video ha kane ka channel ngan pelat si teng tang ban im ka channel andre ban ong ban fokus regularly de ngamla su nomor ba kala kang ban monetize kan ka channel ngalaya site bun kijinga site haga wedai bat kane ka jingle jong ka YouTube kan rei ka bu puarenga hadu khandai prosni kamut live nai te hadin live nai kane ka strat kala ban jakno rei yang menta te kampat jare menta kadang don hi ka jinga site ka jonga bat ka YouTube te nakata kadau menta sipor hadu manakut kan ka strike nga haban penduna lan nga haban sangi ru ban pelat video ha kaneka Jupiter Links YouTube channel te perlok kodam snow sobhaban yaisha sobhaban subscribe ban page ki video ki banga pelat man kasngi dai banga pelat betnya man kasngi nga pelat tang hakapuar banga laj nomor ba dai re banga tray full time hapu YouTube mo nga shoot tray patan kunto ten re ki video ki banga dang pelat regular ka dei hagane ka channel tmai ka jonga ka pelat napang te ngala shna no daka channel tmai ka pelat napang re kan hagane ka channel nga sudon bok nomor ba tang sitayo ngalayo ban monetize kadang apply monetization dang mensisni re menin ka YouTube kelasya yang aban monetize te kalong ka jingdon bok kenya nomor batang sitayo ngapli YouTube mai ngalalah ban monetize ka YouTube kala pediang yang aba ngalong tahu YouTube partner program member jong ka YouTube partner program te ngasodon bokeng kane baru kalong ka jing don lem dorkat ka jong blay try kan rat ubana jrong te ka deru ka jing kersan ka jong pi ki parlok te na kalian ka jonga ngas ngoban ai kublay ngas ngu ya ka jing kersan ka jong pi watla kane ka channel kadang long ka barit ru ndrei ngalala ban monetize te kane baru kalong ka jing kerku ka jong blay try kan rat bat ka jing support ru ka jong pi ki parlok te na kalian ka jonga ngam don ai ban siu kalian pi nrai nga shukit bok ba pin yo ya kamet ka phat ka bakot ka bakhie ba pin man ba ha ki kam ki jam ki kamai ka ji ki khai ki pateng ki jong pi to blay un don lam dorkat bat pi bat un ai pi ka met ka phat ka bakot ka bakhie pat khnang ma phin man ba ha ki liang baro te parlok ka haka jinya lenti ka jonga ya kane ka channel Jupiter Links ngala mat sibun ki jing genja ngana tu api kan ngala mat sibun ki ding pengkiang nrai nakalian ka jonga nga lah trace tom
ngala tresto ngala ratna phang ya kita ki jing e baro te parlok kuman su ya thu ya phi khndiat ba hakine ki puat ba dep ngal haban ya tengkuru bat ki bor pulit haka bade bat kane ka Jupiter Links YouTube channel kan namar manga keren ya ki jingsha te ki don ki bro ki bas ngomong ki bas ngol ran ya ka jingkran ke jonga hoat hakato ka video ka ba ki ujor baki ujor ki ai pulit nga dere banga penpau kerteng ngaklem mention kerteng re no renga syukran bet ya ka phang banga sodei nomar ba manging im haka demokrasi te haka reason sharp ba ngim haka reason sharp ba tekat kum ka constitution jo ka indieru hapo ka article 19(1)(a) ka don ya ka right to freedom of speech and expression kemut ka hok bangin keren like lu bat penpau like lu ceki jingsnya ke jungi haba ngidon ban penpau tangi haban penpau boleh ingin shu buri ya ki jingsha mga parlok ngane tu api ba ngan sei na phang be ya ki jingsha baro sisin ba nga kwa bangan penpau em phi le ki kam arsat kam butu ki kam sneu ngan sei na phang be namar ba ngakran be ki jingsha omdei bang asu kran jeler ngasu kran lamler renga kran be ki jingsha te lada pis ngomong ru mata dep setu namar ba nakaleng kajonga ngamlak ban suset ngakwa ban pensai sekipat ba namar nakali ka jonga ngam tmus neure no ngam don re kata jing bisni ka jing tmus neu no re ngakwa ban wanra ya kata ka hakamiat hapo ka imlang solam ngakwa ban pensai sekipat ba te na kata kadau ken kidon ki bas ngomong ya ki jingkran ki jonga hakata ka video perlop ka mention kertian re ki singole ranyimat te bangakran be ki jingsha kan te ki ai pulit kan nga ndrai mata ta ngila yaso mata ta nga la like na ka FIR ndrai kan mau ba ngi im hapo ka demokrasi ngi don ka hok ban kran like lut bat pen pau like lut ki jings ngo ki jungi compare la fidei manu ndrai mangi ki pat ba ngi don ka hok bangin keren bat pen pau ki jings ngo ki jungi haba ngi keren ya ki jingsha ta ngim keren sneu kalian ka jonga lai ngam keren sneu ngam kenthok ketin sneu ngam berngam ngam penmi kino ki kentin jakli ndai nga syukran bet ya ki jingsha te na kata kata kan ki don ki ba bisni ki bas ngomong ki jingkran ki jonga ndai kan mau bangi im hapo ka demokrasi hapo ka ri sensar pat ba bat ka riti sensar jong kari India kala bu kenang ya ka article 19(1)(a) ka right to freedom of speech and expression takadau mangi kipat ba ngilak bait ban keren bat pensai ki jingsha ndrei ngakentu ya phi ki pat ba ki parlok ba phimde ken ban penmi kitin sang lane ki kitin berngel ni syukran ni pensai bet ya ki jingsha ki jongi ken shubu laradon uno minister Oscar lane uno MLA u trei bakla lane ulong persya yang ngi ki padba te mangi ngi don ka hok ban ngin keren laj lut bat penpau ki jing snyo ki jongi ngi don ka hok bangin kentho bangin keren namar daka jing kentho daka jing keren ka jongi kalong ka jing hikai hi yaki te nakalian ka jonga nga snodei ba nakaliang kajonga ken nasodei ba kineki breu hagane ka society ka jongi lane ki breu ki basong hagane ka rindie kideban snothu ya ka constitution jong ka rindie namar bang don ka freedom of speech and expression ngi laban penpau bat keren laj do ki jingsno ki jongi te perlok nakaliang ka jonga nga
penpau kajing so persya ya kajing le jong u deputy speaker u sar Timothy Dishira namarba ulak le ben ya kito ki youtuber lo fan hadu 6 crore te tang kaskim MLR kampat puere hadu 6 crore kampat puere namar ka skim MLA kadang long tang arp crore san pralak kumtahi lada tam lane kalak bantam kendiat nrai kalong kumtahi hadu 6 crore te kampat puere kaskim MLA ken nrai nakaliang jong deputy speaker oleh ben ken ki toki youtuber kan kato kawe kadai na asap te uto we batu de hinagaro te nakaliang kajong la le ben ken hadu 6 crore fan yaki pajba bapli tang baki kran bat pensai hadu 6 crore te nakaliang kajonga nga penpau kajing penremjur kenya kajing le jung deputy speaker umdai ken ba un le ben yaki pajba nomor de ki pajba hi ki budget yapi de ki pajba kan ma bang im hapok ka demokrasi ngidon ka hob bangin kran ngidon ka hob bangin pensai pajba te phindai ban somo kat u deputy speaker kat u MLA phidang le ben ki pajba phidang le ben ki pajba te ki pajba hi ki ba kentu kerdan phi te kan ma kata ba kajing le ben kajing nyon ben nya kajing penpau kajing keren yang pajba kalong persya iya ka riti sensyar ka rindie namar hapuk ka artikel 19.1a kembangala mention menta ba ngilak ban keren lajlut bat penpau lajlut ki jing seng kejungi na kata-kata kini ki politician le kide ban syak bet ke kan bakran ki pajba ladang ipet haki komen le ki bun ha ki ba komen si ru ki ba tim sang ken haki komen nakali ngajonga ngam penslur ya pi ngam kwa ya pi ba pin ya komen daki kitin snew ngam kwa ya pi ba pin ya komen daki kitin snew ndai to ya pen i da ki kitin ki ba don akor ken pen i daki kitin ki ba don akor lada fikran persyaru keren beda ki kitin ki ba don akor umdai reban komen kitin si namhar ki don ki breu ki ba long jinglong snew kan ki ba don ka jinglong snew kamut lada ki dei makana ki politician ru lada ki page ki komen em ki lada ki ui ba pi ya komen snew kamut ken IFIR be te lada ngim komen snew ru lada dei kine ki breu ki ba snew jinglong em lada ngi keren be cekap hang ka baderu ki IFIR nrei kan ma wangi im haka demokrasi ngimdai ban chu IFIR kulmari ki pajba ngimdai ban leben ki pajba kan ma ba dai pajba hi uba kentu kerdan phi wat jule diktator hapok ka demokrasi wat jule diktator hapok ka demokrasi kan ma bang im hapok ka risencha pajba ka jingle jong ki kato katne ki politician lalong kumba le da kinong sensyar hapo o North Korea namar North Korea ka de ka dictatorship ka ri sensyar dan bo North Korea te phimla ban kren lak dut ye ki jingsha phimla ban kren lak dut ban persya sarkar le phimla re ban persya sarkar lane ban persya yuno sensyar phimla re lada fikran persya kemut un ong baju tuno sensyar hapo North Korea Kim Jong Un un ong baju ki spajung penyap yu tai bureu uba keren persya ya ka sarkar ba keren persya yang unsur umat kumta phin yabe te hapo demokrasi pat ki pajba kamtam ha ngone hapo ori India jungi ken ngila kan ban keren latut ban penpau ki jing sno jungi te ki don pat ki politician ki ba nyon ben ki ba le ben ki pajba ki ban keput ki pajba tang ba ki keren bat pensai ki jingsha tang baki komen tang baki pen i kamut kelas ngomong kila IFIR
kila le ben ki ba kan mau ba ka jing le ka jong pi kan sa pen hiar ya pi haja ka ba pin dang job haki election banwan kemut ba un sa bisyari balai ngin sujit ya ki breu ki bas ngomong tang ba ngikren tang ban supen i balai ni sujit kuma kita ki breu lada ki layot ban sensar lay kumno kin le ngi tena kalian kajung ki pajba ngi deban smutu ke ngi deban penerkam bahaya ka bor jemut kha ngi deban penerkam ha ngi deban perkhat ha ba kumno ngin jit ya ki nomi khma ki ba sya lajlo jengi nomar bangi im haka demokrasi te lada ngim perkhat bhangi sujit kulmare kinom ikmat ram katakan kan salong kajing nyon ben yang ihi nomar ba lada ngi im kena haka ri sencha pat baru ki neki breu ki badon haka bor kemut kin nyon bejengi kat bamon tena kata kadau kan ngi de ban sungut bha mangi ngim de ban sujit kulmare ki nom ikmat ki bom lak mansya ya ka jingkren ka jing pen i ka jungi pat ba kumya kita ki bom lak mansya de balengin sujit lasai lada kila yuk seban sensar lay kin le kat pamon ke kin le kumu Kim Jong Un te ngin yap ngin kordit mangihi tena kata kadau ke kan ka jingkren ka jonga kalong ka jingkentu dei tanya ki neki MLA ki minister rai kini ki bala rung hak politik ru ki bala yang hak rensan election em ki deban sya like load bet ki pat ba bakin kren namar balai lada pi persya ya ka jing kren ka jing komen ki pat ba kemut pimpat long fit ban yang hak rensan yalap election hak rensan politik tena kata kadau kan mau ba ngidei ban jaj bet kat kum ka riti senchar jong ka rindi dum thei ban leben ban keputi ki pat ba namar ba ladaya kenduk bat ubreu ba chempang kemut ya pi kemut la pi IFIR un ya side bet kat kum ka justice un penyuk be ka justice lojo namar ba udan de ka hoban kren lada ngim kren sang lada ngim tim sang lada ngim berngam ni yano ngi pen i ya ka badai bangen pen i de ngi do ne ka ho bangen pen i dai de bangi na kali ka jonga ngam ju berngam ngam ju tim sang yano ngas pen i bet ya ka ka bang ade ban pen i namar ba ngamlak ban sya ngamlak ban susngap ya ki benta ki bang ade ban pensai ngahaban pensai bet na kali ka jonga ngan pensai bet kane ka jingkran ka jonga kalong ru ka jing kentu ka jing pensai lang yaki para nong le YouTube ba kimdei ban su pelaja video kulma kidei ban bud beja ki rule ki an ki bala batha jong ka YouTube bat jong ka sarkar India namar ngi im hakane ka rindia de ngi habet ban but yaki rule ki an jong ka sarkar ru kum juru yaki rule ki an jong ka YouTube te kajing sya dimonetize ka junga ya kane ka channel Jupiter link ka de namar ba nga pelaja ka we ka video thma Israel Hamas nga pelaja ka video thma Israel Hamas te kata ka video kam dei ba nga pen i yaki dor ki ba itrim i shirkai nga klem pen i re kuma kita ki dor namar bana kalian ka YouTube ru kam sya re ban pen i yaki dor ki ba i shirkai ki ba itrim ima lada don kino ki jimen saw lene kino ki bro ki ba yap ngi de ban ka no ka dor ngi de ban pen blor no kata ka role ka YouTube Pilayu ihi yakini ki news channel ru ki ba pelat yakini ki kubor ya bro kini ki kubor man saw bro kemur ki syada dai na kata kadau kan ba kibut ya karul jong ka YouTube nama ka YouTube kam sya re ban pen i
ya kini ki bro ki mansau kini ki bro ki bayap tay na kata kadau kan manga hakata video ka ba ngasya remove mengasya remove namar ba ngaplak kubor temate umdai bangas shimi ki dor ki ba ima wala ngasi makna ya ki dor jong ki weru andrei ba dai ba nakaliang jong ka sarkar India nakalian jong ka sarkar India kala batha ya ka YouTube ba kan strict ya ki nong India lada ki permi ya kini ki kubor thma ki badai na ki wiri namar ba kini ki kubor thma ki long kuma penting pensir ya ki patong India te ki ba long ki ba ya lam baklar ki long rukum kajinya lam bakla ya ki nong India te na kata kata kan ka sarkar India kala batha ya ka YouTube ba kare strict ya kini ki brio ya kini ki YouTuber ki ba pelat ya ki kubor thma dai na kata kata imat ba ngaru ngasa sya remove ya ka video bat menta kane ka channel jutar link kala sya demonetize kamut kala suspend kala khang ka monetization te dai na kata kata imat menta ngalayuk jing te bro ba na kaliang jong ka sarkar India kamut kala bu da ki role ya ki YouTuber nong India kan ki ba sya melin ban penmi kubor kala bu da ki role da kita ki intermediary rules lane kita ki Indian Information and Technology rules da kita ki role kan kala bu ya kini ki role ka sarkar India kala amen usnam arhajar arpoe ling baka Ministry of Information and Broadcasting lane MIB ling baka MIB kan kala bu ya kini ki rule te kala strict bahaya ki YouTuber nong India ki ba penmi kubor lada kimbot ya ki neki rule bala batha da sarkar India kamut ka YouTube kan khruit betingi kan khruit bet tina kata kata kan ngidai ban pikir bha habangi penmi ya kino ki video khamtam mi kini ki video ki balong itrim kini ki video ya breu kini ki video mansau kini ki video thma ki ba nakwe kiri kum ka thma Russia Ukraine kum ka thma Israel Hamas ngidai ban haban examine bha ngidai ngimdai ban pelat kum ya kini ki ja kubor kan lada ngi pelat lada kalap ka YouTube kamut kan khruit be namar kalap perking ban pelat ki kubor thma mata ya kinong India kan te nakaliang jong ka MIB kala batharu ya ki YouTuber ba ki deban register hapo ka MIB ki deban but ya ki intermediary rules balamen haus nam arhajar arkuwe te perlo kidon ki para YouTuber ki ba kli yang long em ban sim ya ki dor jong ki we ya ki video jong ki we te nakalian ka jonga ngong ba lada pisim ya ki video jong ki we lada pi nang ban edit namar ki dai ki video ki dor ki bala public te lada pi nang ban edit lada pi don ka jing thmu ba pen penmi ya kata ka video te phila ban sim namar katkum ka section sispat nyo jong ka Copyright Act 1976 kadon ka fair use kata ka fair use kalong ba phila ban sim ya ki material jong ki we phila ban sim ki material ki content jong ki we ndai phidai ban don ka jing thmu ke kum ka jing penbena kubor kum ka jing ai jing kai kum ka jing tentu kan pham kum ka jing pensai ka jing ai jing mut te phila ban sim lada phidon kum kita ki jing thmu gen ndai phim dere ban upload original be phim dere ban pelat original da ka video jong ki we phidai ban edit khnang ba phin like ya ka reuse content lada ka channel jong phi kam pat monetize
but khnang ma phin light ru ya ki copyright khnang ma phin light ru ya ki copyright strike te na kata kadau kan pide ban edit but pi de ban don ru ki jing thu lada phim don ki jing thu te pishu pelak original be jong ki we te kamlong phi dai pide ban don ken ka jing thu lada pi don ka jing thu te philak ban sim ya ki content la nei ki material jong ki we makat kum ka section Hispanio jong ka copyright acts 1976 kadon ka fair use hakba phila ban sim ya ki video jong ki we la da phi wa ban ai khbor la da phi kwa ban pensai ban pen i la ne phila ban ai jing hikai te la da phi don kum kita ki jing thu phila ban sim ya ki video jong ki we te parlok tang kine kindiat ki jing pensai ki jonga ba balai ngam ju upload video shu hakane ka Jupiter Links YouTube channel ngala duna ban pelaj video hakane ka Jupiter Links YouTube channel de na kata kata kan de ba ngapelaj ka khubor thma te na kaliang jong ka YouTube pat ka remove kan ka weng no ka video ka jonga bat ka ai sindon daka demonetization ka books non hadu live banai ka suspend yang ban monetize te nga layu jing te pro ba ki labun ki YouTuber khasi ki jongi ki ba la sha demonetize ki channel ki jongki namar ba ki pelaj ki khubor thma te nga kentu ya phi ki parlok ki para khasi ba ladang ide ki YouTuber ngide ban pej bhamo ngimde ban pelaj kurma khamtam ya ki khubor thma ki khubor thma le ngimde shu ban pelaj namar ladang ngi pelaj lada ka YouTube ka examine lane ka detect ya ki video jongi lada ka lab ba ngi pelaj ki khubor thma kan kharwit be ke YouTube tena kata kata nga kentu ki para YouTuber ya ki para khasi ba ngimdai ban pelaj kurma re ki video ya kini ki video thma kini ki video ba pen i ya ki jing mensau kini ki jing ya brew ngimdai ban pelaj kurma marba ka YouTube ka strike ba te parlok singo haban kersano yang ya kene ka channel thmai ka jonga ngan pen mi be ya ki video kiba man kasni kat bang lapor namar ba dai bang try full time apo YouTube kumbang lem mention ne phi mene ndrai ba nga shoot try part time nga shoot try tang hakapor ka bang lai nga shoot try extra te parlok sabhaban kersan ya kane ka channel ngan pelaj video kumbang pelaj ha kane ka channel Jupiter Links te parlok nagaling ka ngan keren be ki jingsha ngan pensai be ki jingsha ngam buri re ngan pensai bet na phang la ngai i kino ki jing le arsap ki jing le don bor ki jing chanyon ben ki mot ngan kren ngan se na phang be te na kata kadau to ya subscribe to ya share ya ki video jong kane ka YouTube channel thmai ka jonga ka pelaj na phang balai ngai kerteng pelaj na phang ba ka de ka kerteng ka ba lo ya daw be ka de ka kerteng channel ka ba singo ia daw tay na kata kadaw nga sa kerteng pelaj na phang bat kajing thumu ka jonga dai ba nga pelaj ki video ki ba long klemakor le ki video ki ba mlakan piang haka imang salang dai ba nga pelaj kita ngam don jing thumu sneure ya kane ka channel kan ngam don jing thumu sneure bangan pelaj kita ki video ngan pelaj be ki video ki ba laban piang hapo ka imang salang te ndrai kane ka jing ai kerteng ka jonga pelaj ta phang kalong ba ngasno i daw king da nga ai da kane ka kerteng channel te parlo pat nom ya sutu baklamo sobhaban ya subscribe but like share ki video jong ka ne ka pelaj ta phang ngan pelaj regular ki video ha kane ka channel te parlo kublai sibun ya ka jing kersan ka jong phianga to boleh undon lam terkat bapi un penyu kamet kapat kabako cabaki kenang ma pin man bha hakiliang baro
khnang ba pensat penklan de kublai sibun kublai sajarmu ngin saya kendu ngin saya siam biang hakiwai pati video